pa. Na kata ka daw lada i mei i pa i kylli ïa phi, phi mut leit shano? Nga mut leit shata shata. Bad no? Ïathuh beit, wat ju thok, lada uno uno u paralok uba don ryngkat bad phi u ong beit, thok thok, ym leit bad ita bad ita, te wat ju leit shuh. Namar phi tang shu leit, ka mut kata ka la pynap jingriam lypa ïa phi. Namar phi thok wat ïa uta u briew ba ïaleh lang bad phi. Te kane ka mut ka long kaei kaei ka jinghikai kaba nga kwah pynsngewthuh ïa phi khynnah ba dang khie. Khamtam khynnah samla. Haba phi leit shano shano lada kylli i mei i pa ka mut, me mut leit shaei? Nga mut leit shata. Bad no? Bad ita, ita, i kyrteng ita, ita, i sah hangta, hangta. Te lada phi ïakynduh ha lynti syngkien, i mei i pa i shu tip tang ïa ka kyrteng shnong, ka kyrteng bad ka jait jong uta u briew. Te hynrei khlem lah, khlem da pynithuh ïa ka dur khmat jong u, te wat ju leit re bad u. Nyngkong lada phi kwah ban ïaleh paralok parajor, ban ïateh paralok parajor, wat ju ong re tang ba u dei u parajait bynriew lajong phin shu shaniah tylli tyllan. Namar balei ka jingshukor, ka jingthok hi ka dei na u paradoh parasnam lajong. Te na kata ka daw lada phi kwah ban sngap ïa kane ka jingkren jong nga, nga ai jingmut ïa phi, namar ba i mei i pa jong phi tharai im lah ban sneng ban khraw, te nga kwah ban sneng lang ïa baroh. Mo. Haba i mei i pa i sneng i khraw ïa phi, bad i pyni ïa phi ban kylli tohkit ïa kata, te da wan, da ki kwah ban ïaleh paralok parajor ruh, ban ïalong paralok parajor, da pynithuh shuwa ha la ïing la sem. Khnang ba uta u paralok jong phi un ym lah ban shukor ïa phi, uta u paralok jong phi un ym lah ban leh lyndet ïa phi, uta u paralok jong phi un ym lah hi ruh ban leh buit tuh thok, leh thok leh shukor ïa phi. Namar lada u leh thok leh shukor, ha ïing ha sem la dep ithuh ïa uta u paralok jong phi, ka mut ngin bat beit ïa uta u paralok jong phi. Hynrei mynta phi ïalong paralok ha lynti syngkien, khamtam ha kane ka por, kane ka juk social media mynta. Ïoh number na Facebook, ïoh number na Instagram, ïoh number na WhatsApp, ïoh number na lynti syngkien. Kane ka dei kaba buh jingma ïa phi. Namar balei? Teng teng leit birthday party, leit long drive, sngew standard, hai hai, leh phareng, leh thik kumba don hapoh California, don America, don hapoh Los Angeles, ha? Kane baroh khoit jabieng jong phi nang sah sha khlaw. Da sngap ruh ïa ka jinghikai kiba na la ïing, ka jingsneng jingkhraw jong ki trai ri trai muluk. Wat ju sngew ba kata ka jingngeit phareng kan sa rah skong ïa phi. Wat ju pynkhlaiñ ba kata ka jingngeit phareng ka jong phi ba la riam stai, ba la riam beit, la riam bha, riam miat, ka mut ka pynjot ïa phi. Kane baroh khoit ka pynsahdien ïa kata ka jabieng jong phi bad ka shu long beit tang pynkhlaiñ ïa phi, namar u lei nongwei u dei u thlen heh, u thlen uba nguid baroh kawei ka pyrthei. U thlen nongwei em, u thlen lei nongwei, u dei u thlen uba la nguid ïa ka pyrthei baroh kawei. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, hangne ha jylla jong ngi lei ki ïathuh khana tang ïa uto u thlen hapoh ri Khasi, ba u bam tang ïa ki Khasi. Ngan ong phi u thlen hapoh ri Khasi uba phi ïakren haduh mynta, ka dei tang ha rngai phim lah pynshisha, hynrei u thlen uba don ha kane ka ri Khasi jong ngi u dei u lei nongwei. Sngewthuh, kata ka dei ka pharshi kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi kim nud ban kren direct, ba kren Bah Dieng Dohtdong. Te u Bah Dieng Dohtdong mynta u kren direct. Namar balei? Kane ka jingngeit thlen haduh mynta ka dei na ka bynta u lei nongwei. Namar ki ri ki sumar ïa u lei nongwei bad ki kylla thlen ïa la ka riti ka dustur la jong, ïa la ka ktien la jong, ïa la ka jingngeit tynrai la jong, uta u dei u thlen nongwei uba la pynbeh nong lane pynbeh bylla pat de da u trai shnong lane da u trai ri trai muluk, u beh mynshoh noh ïa la u paradoh personal ma jong, u pynïap ïa la u paradoh personal ma jong, khnang ban khie spah ïa lade. Kata ka dei ka pharshi. Sngewthuh, kaba phi ïakren ïa u thlen. Tang ba baroh khoit kiba ngeit Khristan mynta ki kheiñ beiñ u thlen ka mut u dei uba long kum anaconda, u thlen u long kum u bseiñ, u thlen u long. Kane ka dei ka jingbieit. Namar ha ka juk mynshuwa u trai ri u trai muluk haba u dang rit paid, namar balei? Ba u shah ñion, ba u shah ïuh, u tieng ïoh duh kur, ïoh duh jait, na kata ka daw u ïa pyndonkam da ka ktien pharshi. Na kata ka daw kine baroh khoit mynta pat de kiba ngeit lei nong Khristan ki ong kumno? Ba u Jisu kren na ka pharshi. Te balei phim lah ban sngewthuh ïa kata ka pharshi? Dei na kane kein ka daw ba phi baroh khoit mynta kiba ngeit ïa ka lei nongwei phim sngewthuh shuh ïa ka ktien trai la jong. Na kane ka daw phi kheiñ kordor ïa ka ktien phareng, phi kheiñ kordor ïa kata ka jingngeit nongwei. hynrei phi jot ïa lade, namar phi pynjot ïa la ki khun ki kti la jong. Namar phim kynmaw shuh ïa ka jingleh jong u Mynbarim, phim kynmaw shuh ïa ka jingleh jong u trai ri trai muluk, phim kheiñ kordor shuh ïa ka culture la jong, phim kheiñ kordor shuh ïa kata ka jingngeit tynrai la jong, phim kheiñ kordor shuh ïa ka shad ka kheiñ la jong, phim kheiñ kordor shuh ïa kato ka leh niam leh rukom jong la jong, na kata ka daw phi pynksan ïa ka lei nongwei.